PUI ke jing itynnad kawa lay mynta por synrai da piawan kai sani sia ke snong jongi sene pe kethe dai kawa kethe dai kawa ka bagi khot kata kawa si kethe dai kawa si ka bagi khot kawa ka babun lo ka ba the kawa da piwan ban khwai sani ka chngai na snong jongi kumba por hier sikenta duna papin hier ha kawa pe sete pe ke snong jongi sete salu sete pa dai kawa PUI ka the hak the kawa ngaru bneng ngawan sete sawa ngawan khwai na sete sawa ngap kita pat di yang kengweng di bapak halor jog kita gideng mantala synrai la pak kita ki yang kengweng tang ba chen depan da piwan chini nong chongi em pihap ban phet na wa pihap ki go thip pet mune padai usun sar ba ki breu sha kani ka than chongi ki yarep pet ule de sar sathe pat sepo dai ka riu wali trong ki breu the ba dai ka khlau ki yarep da tung tew chane chaneng pat ki yarep da usun sar ka jing itynnad kani ka than chongi sane kala long ka ba itynnad sisa haduk kata saywan kai no paralok sani ka snong chongi khna ma phin poi kai kani ka than chongi dai ba phi hab ya leng ba na ka smith na ka mau kun reu sadu sani snong chongi ha ngala thaj ba mynta ngala wan na bri ani tin thaj Lada por synrai de live video ro so komen mar ka bneng ru kala wai ba ka bneng ru kala clear ba mynta dang ni le live ru ngis no tanat ba tangong ta paralok man ya pangkut no ya kani ka live stream chonga